Ka kynhun ki nongñiah thuk thuk ba la tip kum ka The Ultimate Legend Bikers Association lane ka TULBA, ha ka 20 tarik Nohprah 2022 ki la ïoh ban pynlong ïa ka jingïaid Carol Christmas da ki thuk thuk na Shillong ha Mawthawiang Nongtraw bad shaduh Mawkyrwat kum shi bynta ban leh kmen Advance Christmas bad ban ïaleh kmen lang bad ki katto katne ki briew kiba duk bad kiba duna ha ka ïoh ka kot na ka dong ka thaiñ Mawkyrwat. Hadien ka jingïaid Carol Christmas ki la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha madan Balang Presbyterian Mawkyrwat ba la pynïaid da u Bah Evening Star Dkhar, Assistant Secretary ka TULBA Seng Kmie, bad ki jingkren na u Bah Kyrshanlang Nongbri, u Bah Banbhalang Mawlong, Organizing Secretary Central Body, bad ka jingduwai na u Wankit Nongkynrih. Ha kane ka sngi ka la long shisha kaba ïaid beit ïaid ryntih lyngba ka jingwan ïashim bynta da ki nongñiah thuk thuk na kylleng ki district bapher bapher napoh jong ka jylla Meghalaya kiba dei ruh ki dkhot jong ka TULBA. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prosperous año. Feliz vida. Plan. Bad ïa ngi iwei pa iwei haba jia kaei kaei jong ka dei ba U Blei u la plan ïa ngi. Bad nga ngeit skhem ba kane ka janmiet ruh ka dei ba U Blei u la plan. Nga khlem pynkhreh ka khubor Christmas haba nga wan na ïing, nga mih na ïing. Bad dei tad haduh mynta ba la poi ka jaka ban plie ka ïing, ki ong ba la dei ban ai ruh ki khubor Christmas. Te khlem da pynslem shuh, ka mut aïu Christmas ngi sngewthuh baroh, kane ka aïom Christmas ngi shu ïohi beit kat shaba leit ki jingthaba suda da ki light disco, ki jingpynriam. Mo? Bad bun sien kaba shah ïalam bakla ïa ngi, ngam dei ba nga beiñ ïano ïano, dei bun sien kaba shah ïalam bakla ïa ngi ka dei beit ngi kham buh ha khmat ïa u Santa Claus. Mo? Lada ym don Santa Claus ka mut kam dei ka Christmas. Nga kwah ban ong ïa phi ba kam dei kumta, ka Christmas ka dei beit shaphang jong Jisu. Christmas is all about Christ. There is no Christmas without Christ. Kam don ka Christmas khlem u Jisu. Ngi rakhe ka jinglong wan briew jong u Jisu. Balei ba ngi rakhe? Mynba u Jisu u dang don ha kane ka sla jong kane ka pyrthei. Ngi lah ban shem Matthias lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 13 ki ong, kiba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei kiba pop, hynrei kiba pang kein. Nga wan sha kane ka pyrthei ba kiba pop kin ïoh ban kylla kaba mut. Ba sa sngewtynnat ba ban pynkynmaw ïa kane ka dkhot Matthias lynnong kaba 1, ka dkhot kaba 21, ka ong, kan kha ruh ïa u Khun, men khot ïa ka kyrteng ka jong u u Jisu, naba un pynim ïa la ki briew na ki pop jong ki. Kata ka dei kaba sngewtynnat tam. Mo? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka ong ba ym don u bahok eh ym don ruh, namar baroh ngi la leh pop. Bad kajuh hi ka Baibl ka pynkynmaw ïa ngi ba ong ba ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Baroh na ngi la dei ban ïap namar ki pop ki jong ngi. Hynrei namar ba U Blei u ïeit katta katta, ngi lah ban kynmaw, kiba la long Khristan ki kynmaw beit ba ka Ïoannis lynnong ba 3 ka dkhot ba 16 ka dei ba sngewtynnat tam ïa ngi, kaba ai jingkyrmen ïa ngi ba U Blei u ïeit ïa ngi katta katta ba la phah ïa u Khun ba la kha marwei ban shah ïap na ki pop ki jong nga bad ki jong phi. Kynmaw kane ka Christmas ka dei ka jingleh kmen ba la wan u Khun bynriew. U Blei u la wan ban shim ka jinglong briew na bynta jong nga bad jong phi. Kynmaw lada ki briew ki beiñ ïa phi, lada ki briew ki bishar ïa phi, kynmaw tang kawei, phi long ki jingthaw kiba kordor ha khmat jong U Blei. Baroh na ngi ngi long ki jingthaw kiba kordor ha khmat jong U Blei. Namar la ong ba la thaw ïa ngi ïa ka jingsyriem bad u. Ngi kup ïa ka dur ka jong u. Bad sha kaei kaba ngi leit, ai ba ka jingbhabriew jong U Jisu kan i lyngba jong